Pynkut noh ki jingïalehkai ha ka round of 32 bad ki tim kiba la qualify kiba la rung sha ka round of 16 ki dei ka England, Argentina, Belgium, Brazil, Canada, Colombia, Egypt, Spain, USA, France, Morocco, Mexico, Norway, Paraguay, Portugal bad Switzerland. Ha kaba ka Paraguay kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka France, ka Canada pyrshah ïa ka Morocco, ka Portugal pyrshah ïa ka Spain, USA pyrshah ïa ka Belgium, Brazil pyrshah Norway, Mexico pyrshah England, Argentina pyrshah Egypt, Switzerland pyrshah ïa ka Colombia. Te hashwa ba ngin sa ïa peit ïa ka tarik ïalehkai jong kine ki 16 tylli ki tim, mynta khyndiat to ngin ïa peit shuwa ïa ka lynti ïaid jong ka Portugal bad ka Argentina ha kane ka FIFA World Cup. Ka Portugal lada kan lah ban pynlem ïa ka Spain ha kane ka round of 16, kumta ka quarter final kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka USA lane pyrshah ïa ka Belgium. Bad lada kan lah ban pynlem sa ïa ka USA lane ka Belgium, kata ha ka quarter final. Ha ka semi final ki tim kiba ka Portugal ka lah ban ïakynduh ki dei ka Paraguay, ka France, Canada, Morocco. Kine ki dei ki saw tylli ki tim lada ka Portugal kan poi semi final, kaba dei ki tim kaba la ïakynduh ha ka semi final. Katba ka lynti ïaid jong ka Argentina sha ka final World Cup mynta u snem 2026 ka dei ba lada ka Argentina kan lah ban pynlem ïa ka Egypt ha kane ka round of 16, kumta ka quarter final kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka Switzerland lane ïa ka Colombia. Lada kan lah ban pynlem ïa ka Switzerland lane ïa ka Colombia ha ka quarter final, kumta ha ka final ki tim kiba ka Argentina kan lah ban ïakynduh ka dei ka England, Mexico, Norway, Brazil. Kine ki dei ki saw tylli ki tim kiba ka Argentina ka lah ban ïakynduh ha ka semi final lada kan poi, lada ka lah ban pynlem ïa ka Colombia ha ka quarter final bad ïa ka Egypt ha ka round of 16. Ka program ïalehkai jong ka round 16 pat ka dei kumne. Ka Canada pyrshah ïa ka Morocco ha ka 4 tarik July ha ka por 10 shiteng mynmiet. Ka Paraguay pyrshah ïa ka France ha ka 5 tarik July ha ka por 2 shiteng mynstep. Ka Brazil pyrshah ïa ka Norway ha ka 6 tarik July ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Ka Mexico pyrshah ïa ka England ha ka 6 tarik July 5 shiteng mynstep. Ka Portugal pyrshah ïa ka Spain ha ka 7 tarik July 12 shiteng mynstep. USA pyrshah Belgium 7 tarik July 5 shiteng mynstep. Argentina pyrshah Egypt 7 tarik July 9 shiteng mynmiet. Bad ka Switzerland pyrshah ïa ka Colombia ha ka 8 tarik July 1 baje shiteng mynstep. Khublei shibun.